hakan ek yugrish bakuit tong induai nagabinda defend pariong barake yagasngi ka mendagasngi duai nagabinda Adriel Bawanmi Dakar benio ki kam ki jam duai ru nagabinda paro ki diken ki ban sa shapin gandang mendagasngi san pu nyungut ni duai nagabinda jongki baro nagabinda ki ingasen jongki ni duai kerpangru nagabinda Dominic martongru ba de nangne nagane gasnong jongi ba indup yo yaga jingai kumjuru nagabinda Kovin chal banyang banyo ka jingai kerpang Laispa lai pundri. Laispa lai pundri. Syaduan utraingin keuring kat batu. Syaduan utraingin keuring kat batu. Dajing knya bakun badu. Para tongin sangu ya jisu nagabinda ga negasngi sai jain ha ka bangi kin ma burom kerpang ya ka maria te soti bangi bu ya ga jingtumu jongi baharo lemba ga jingya side lem jongka ngi banraru ha ga ne ki yukrish bakuit ya baharo ki jingtumu shime ngi duai nagabinda baharo ka ministry jonga Holy Redeemer Niva Center Mauklam pad baharo ki retreat center jongi ha Meghalaya Giduairu kerpang nagabinda baro ke bayarap bad kersan yangi ki co-worker yagi nong ya side ya ki nong lebha jongi don bun ke bayarap bun mensiam bad kersan yaga sender ni IT yaki baro bad ki jingdumu jongi baro shau jisu minda giduairu nagabinda ki father bad ki sister baro batre hangne ban pinbriang yaga kubar baba baka bor jisu nang trekam halo jongi panginang IT yagi negi ministry jongi baro lembaga negi yukirish bakui Ha kerteng upa baru kun baru mensiam bakuit Amen. Kajinga jongo try jongi Jesus Christ bad kajingir jongo bleng lem bad kajinga selak jongo mensiam bakuit kindon rengka batpi baro Rika bathiru. ko himen ko para kijimpule mendagasngi kipin kan mau yangi bangide ben shania tili telan ya utrai bangide ben ngeit kino ki jingir bad ke jingshania ya ka prate bad ka bor jang ka prate ka pensausi ya uble bad haba ngi khalat ya ka hukum jang uble haba ngi ai la ka jang ka lenti ngi dang le pop persha ya ka ne ka sain dur ka jang uble bun sin ha ka jimmo jimbar ka jangi ha ka jingkwa jangi ha ka jingle jing kam jangi ngi la pensausi ya jisu pensausi ya uble jangi ya kin ra jangi tongin pan map naga benda baro ki pop jangi ina kar phadi uji su ben pen dimai such a scene ya ka jingya de jongi bat ka hima uble jisu be it map yangi site kud yangi na baro ki pop ki bangilale nga plam ha ublei badan bor baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jimpar kha da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palan changa da ka jingle palan changa da ka jingle palan bakra we changa namar kata nga karpadia ka maria bakoi ka bayaisa ka teisuti ya ki angel bakiri koi badia pi ko himen ko para Benduai na gabinda jonga ha utrai ublei jongi ublei badon por baro inisa ne yangi badandala map igi pop jongi unyalam yangi shaka chingim bam jikut Amen. Joiken rat ko play isneya
Traiken rat ko play Isneyangi Krisoma Ko Kristora Ko Nyong Penim Jongi Penim Yangi Traiken rat ko play Isneyangi Traiken rat ko play Isneyangi Kristoma ko Kristora ko nong penem jongi penem yangi To nginia duai. Ni duai nagabenda para ke jing tumu jongi kumbangi bujing tumu nagabenda para ke ministry janga Holy Redeemer New Bus Center Mauklam but baharo ki bedon bentalang. Ni duai nagabenda para ke negi jing tumu baka bor jiso nang seizo halo jongi kamda me ya ke nega online ministry jongi balong sisha bakta ke jingim jong bun ngot ki priyo. Ni duai nagabenda baharo ki dong Christian ki nong lebha but baharo ki bayat trailang badngi baka bor jiso nang pao lempa jongi. To ai koble ba yisune ya ka jingada jame hapadeng jing tala jangi kramba mangi ki barake ya ka sngi kin ma buram ya ka maria teisoti ka kami ba koi jang bale renkat bado John Fisher ba koi bado Paulinus ba koi ki bishop ngilla da ka jingara janga jinge silem jangka ban ki joy nagi pop jangi da utrai jangi u Jesu Christu kun jame uba im bat sensha renkat bat me haga jingelong kawe jung min siem bakui uble genom la genom Amen. Kajing pule nagi kitab jing thokan mau baar. Hadin kajing yap uje hoyada ki bakrau batri ka juda hilawan bat kilangu ladam yaus im bat us im ulasha skori ki te kilalendet ya kaying utrai ublei ki departemen jungki bat kilamane ya ki asherim bat ya ki blei thau kumta kajing bitar kalahiar halor ka juda bat ka Jerusalem namar kane kajing boman jongki lakum taru ulapha ya ki noi thurupa hapadang jongki banyalam biang yaki syau turai kine kilamaham persya yaki henrei kimpatiau setia teum simu blei ulawan hiar ha u Zekaria u khun jong ulengdo Jehoyada bat une ula yeng hakmat upaidba bat ula ong haki ublei ula ong kumne balei ken pipen ken ya ki hukum utrai hadu ba phim semla shu ban man bha namar ba philalendet yu utrai uru unlendet ya phi henrei kilaya sela penban persya ya u bat da ka hukum usim kilalen them ya u da ki mau bat ka pelau jong kaying utrai kum taus im Jehosh sem kan mau shu ya ka jingle sebun ka ba u Jehoyada ukpa u Zekaria ulale ya u bat ulapen ya penban ya u kun jong u bat haba un sayap ulaong to utrai un pej bat un siu keput keliang ha kabakut kata kasnem ki perton jong ki Syria kilahiar thma persya ya u Jehosh kilawan hadu Juda bat Jerusalem bat kila peniap ya ki bakrau batri baro jong ki paid ba hap napdeng ki paid ba bat kila pha ya ki mar clear white jong ki baro shaus im ka Damaskus watla ki perton jong ki Syria kilawan tang khendiat ngut utrai ula IT haki ia ki kenhun sipai ka bahe sibun namar kilalendet ya utrai ublei ki departemen jongki
kumta kila aib ya ka jing pencitom ha ka badai hok ya u jehosh haba kila leitno na u hadin ba kila pen men sau jur ya u kisakri jong u kila ya sela persya ya u na ka benta kasnam jong ukun uleng do u jehoyada bat kila peniap ya u na jing thia jong u kumta ulayap bat latep ya u ha kanong ba u David Henry kim sem tep ya u ha ke jing tep jong kisem kak tien jong utrai Manios pa nyusa. Rejektin borok wami nakasentur ublay. Haleluya. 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 Utrai undon reng khat bat phim kajimpuli naka gospel bakuit khat kum u Matthews u Jesu ula ong halage senran don ubala ban shikri armut ki kinrat naba un isi ya uway badun id ya uway pat lane un kitkia ya uway badun ibain ya uway pat pimla ban shikri ya uble bad ya kaspa nagane ga daw nga ong happy wat diaw shapang ka jingim jumpi daka e pinbam ne daka e pindi lane shapang ka med jumpi daka e pin kup pin sem hato ka jingim kam kor ban ya ka jimbam bad ka met ban ya ka kup ka sem
hapait yagi sim kasuin bening kim ya bet lemne ya ot lemne ya dum hakitia pinban upa bening jambi upsa yaki hato pim kamkor mapi ban yaki mano napi batang dakabakuslai ula ban penjalan yala karita tibale pikuslai shapanga kup kasem hapait yaki tiu lili jonga penta kumno ki he kisan kim ya tre lemne ya tir henre nga ong happy ba wat usolamen hala ka kor ka kriam shim riam itinat wat kat uwe nakine te lada uble u penriam ya u plang hapenta ubamenta udon balashai latang no haka lawading hato unam penriam kamba yapi piki barit jingait kumda wadiaw da ka ba ong da ka e ngin bam ne da ka e kae ngin di ne da ka e ngin kup ngin sem namar ki jendil ki yanap yakini kiye barra badupa beneng jambi utip lupa bapidon kam yakini kiye kumda ta wat chua ya ka hima jangu bat ya ka hok jangu bat baro kine kiye ken salong ro ki jampi tina markata wat kuslai nakabinda galashai nabagalashai kan partathi yalade perkhathi yalade kamenta kaladon laki jonghi jinko salai ka gospel jong utrai ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ ke jingpule mendakasngi ke hikai yangi bangi de ben shania hautrai bad ngide ben ngeit khawo bad ngimde bandon kino ki jingkuslai palat yaka jimpinya jongo ble yaka jingim ka jongi ladang idon kino ki jingkuslai khabar ka bor jongo ble kan sayalam yangi shaka pop kan sayalam yangi shaka jingchot bad ban pensotu yaka ne ka benta ni yo yaka jimpule na ka kitab em bakran sha kitab jingto ken mau bakran shai kadar yangi ba kumno us em bad baro ki nong juda kila klat kila lindat ya uble bad kila mane yaki ashera bad kumjuru yaki bleitau kini ki longi bleitau ki bamdon bor uble haki kini ki longi ding kini ki longi paya kaba don bor jongo ble haki ki mane ya ka bor jonga parte bar khana ki ong kadon shisha ka bor ble kane ka longa jingjia haga jingim jonki nalor kane kila le ayu kila klet ya uble bar ka tinu ble ka ong lada pi lindet ya uble utrairu un lindet ya pi ladangi lindet ya uble ha kano ka kam jongi utrairu in lindet yangi ka jingma kalong lada utrai u lindet yangi ngimdon bor satya ngimdon jing seiso satya ngimdon jing lai luit satya namar ka jing lindet ya utrai ka wanra penpan ya ka jingte jingkum ha ka jingim jongi ka wanra penpan ya ka jing sausi ka jingko salai bad ya ka jingkan mau I dia utrai ka jimmene bashisha ya utrai kan perlai luit yangi na ka jingte na ka jingkum na ka jing sausi na ka jingpa wat ladang ngi pang ngi chitomru nginom babe nginom tieng na mar ka bor utrai ka yai ban yangi yai pen khalai ni yangi banginum thlorno ha ka jingbud ka jinget ha utrai kane kalong ka jingi kai ka bangidang yosngo na ka jimpule na ki kitab jingto ken mau nalor kane ka kam haba kilastang ban lindat ya obale kai ka balajia kila lindat ru ya ki bryu jong obale badu jehosh
usem ula hukum ban peniap ia ulindo ukun jong ulindo jeho iada bad ukun jongu ulong Sakaria kila peniap ia Sakaria bad kila penjau ia kasnam jongu hapadenga duan bad utrai ula sausi hadu kata-kata kane kalong ka dakashing jong ka jingkentai pura ia uble haba kila kentai ia u lindo bad kila peniap ia u kane kalong ka dakashin jong ka jingkentai ia uble bad kila lindet ia uble pura ha ka jingim kai ka balajia ka wan hiar ia ka tema halo jongi uble wala yadabha ia ka juda henry namarba kela lindet ia uble wala sha ia ki ri batolot bor ban yale tema bat ki ban kilala ban pinrem suk namarutrai ula vengno ia kakti yada jongi halo jongi shisin utrai ula sange ban kerku shisin utrai ula yino ia kinu ki briu kimdon bor satia batkin kerlalong ki batalong lada mangi barongi im haka jingkalain met bad mensiam ba ladangi don ke jing seiso ha kaspa kapeu kadena marba utrai udon ringkat badni ngimde ban kren sarong bad ngimde ban kensting ya ka jing don jongo ble ka jing ko jongo ble ka jinga e jongo ble ha ka jingim bon sin ki briu ki shait ong haba ki rispa haba ki biang ka jing don jingem ki ong luat lada ngim mane ya ubleru kamlele namar ki biang ya kaspa kapeu don bon ki briu ki kalalong ki bamngeit haba ki stang balong rispa henry ngideben soto shisin uble useino ya kakti jongu hal naka jingim jongi naki inga sem jongi shisin utrai uino ya kaburom naka inga sem jongi lada kaburom jong utrai kapet naka ri ne naki inga sem ne naka snong jongi ngin kalalong ki briu batali bamdon bor ngin kalalong ki briu batalot bor kumu Samson kane kalonga jimma kabadon haka jingim jongi briu ki balindat ya utrai na kaban mane ya uble bashisha dena kata daw jisu la karan shai shushu haka gospel minta kasngi nginumde bandon kino ki jingko salai light no ya ka jingko salai ban mane ya utrai ka jingko salai jongi kade banlo kumno ngila ban pinhon ban pinsngaba ya uble kumno ngila ban pendima ya jingede jongi badu uble but dena kata daw jisu la on but utrai u don sisha kata ka bor uba penbiang na dong shadong ya ka parte u penrendi ya ka parte but u don ka jimperkat what naga pinta ki sim ki do ha swin lada long kumta hadu katno u jisu perkat naga pinta ajongi hadu katno uble u perkat naga pinta ajongi but ladang is ngautu ya kane ngide bandon ka jingang nur hapo jongi ban wat ning kong ya ka hima jongo bale bat kie baro ladangi wat ning kong ya ka hima jongo bale ka ba mod ka jingyale jongi ka jingko salai jongi ka de ban long ban yaine badu jisu ban yaine bat ka jingi kai jongo bat bandon ha ka hima jongo bale ngide ban perlut kambun por bat kambun ka bor jongi ban yale persya ya ubamen ban sa rengka badutrai ha ka hima jongu lada ka jingwa jongi bad lada ka jingkuslai jongi ka penmi yangi shabar kane ka hima ngidon ha ka jimma kumbal jia ha ka jingem jongi nong juda ka ri juda bad jeho ash usem baro kila kelon badu ble wala penla rain ya ki hadu kata haba ka jingwa jongi haba ka jingkuslai jongi kala mi shabar kata ka jingang nu jongo bale ko himmen ko para hakane gi ukrish bakuit ngin bu jingmud banginnom lindat ya uble lanoru em haka jingem jongi banginnum ino ya ka jingwad ya utrai banginnum klet ya uble banginnum kintai ya uble ngin yai mane ya what happening bun gi jinge kabang ya kendu haka jingem jongi jisube id karko kardo yangi pendimai ka jingede jongi banginnum lindat ya me
Bangin nam wat ya kino ki bor jaga perte. Bangin nam ngait bit ya kino ki brio baban ban ki kai start yangi. Bangin nam ngait bit kano ka atiar jaga perte. Henre tang ya me ko trai melong ublay jangi melong nam penim jangi yada yangi sumar yangi bangin lang ki kun bakui jame. Enya ro ya utrai Jesus Christ. Ko himmen ko para tongin pla ya ka jangi nganget ha ublay upa bren bor barok nang tau ka nevan ka kendo par ha Jesus Christ kun ma barwe jangu utrai jangi ya ubela puna sem bakuit ya ubela kana ka Maria te suti ya ubela shalabin popon Dios Pilatus la sanar panayabu la yap la tep yabu la yasha ki bayap ha ka sngi ka balai la mi pan ki bayap Ula kiyo siya bening, siyang siya kamot, ulay upa, walang bor, barot, nang ta, walang pat, walang syari, kibayim, bat kibayam. Nga ngit, ha, men siyam bakuy, ha, kabalang kaya tulik bakuy, ha, ka jingya sulok kirikoy, ha, ka jimma ikipop, ha, ka jimmi pat kadok, ha, ka jingim bam jikut. Amen. Mais pá para almoçar. Toya duai ko himen ko para baga jingkhinia janga ba jampi khallang ka bapriang hun ha ublay upa badan bor barro To try pedang jingknya na kiti jongpi na kabanta ka jingro burom. kadbangi kin ma buram ya ka kami ukon jame bat baro armut kini ki bishop ngi kar phar ko trai baga jing tarwa jang kane ga jingkhinia khanla da ka jing pahu jang jinga e jame ban pin poi yangi sha ka jing janai kum ka jing tarwa bam jikut hame da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon drain kad bat pim Mereka bakir. talking to you ya la ki donut Ngi kecil isyaw. tongin ai ngu ya utrai ublay jangim Kasong hok bat kadai. dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat ka jim penim yangi benyaro yaki kamba jame ha ka jinkin tiu nam ya baro ki rikoi bat kamdam kadbang idangkin mau ya ka Maria ka teisuti bala karku ben pen bana ya ga jingkraw janga jingisne jame ha ka jingruai ya ro jangka nama dashisha melaleki kam kraw na bakut ka perte bat mela priang ya ga jingisne bakar hai jame naga pateng shaka pateng haba mela kami yaga shakri jame haga jinglong rit janga mela ai hangi lemba janga ya u nong seng janga jimpenim ya u bendriu u kun jame u trai jangi u Jesus Christ lemba jangu ka ken hon jangi angel kamane ya ka buram jame bat ka kamen hakamat jame shi junam ngi kar padi me to ai bage sur jangi kin ya so bat ka janki hakawe ka sur janga jingruwa ya ro kadba ngi pen banam
men ko para tongin vandra ya ke jing tumu jangi ke jingang no jangi baro rengkat badani upu bat kawain bangin karpat au belai upa ban pa yo men siam bakuit halor ke ne ke jing tarwa bakuit jangi ke jingim jangi ke jingang no jangi ni duaru na ka benda baro ka ministry janga holy redeemer ni ever said don bon ke bayomad ya ke jimmen toy ke jingkarku lemba ke ne ministry yai duai ba ke ne ministry kanang yar shushu kam ta me ke ne online ministry don bon ki brio ki la yakundu yau jisu lemba ke jingelap ya ka kubar baba pau jisu unchimti pura kum juru ngi duai na ka binda baro ke baya shimmen talang ha ke ne ministry yakino ya ki father ki sister ki nong yala ya ki co-worker ya ki nong ruai ki nong tem ki nong ya side ya ki kum juru ya baro nong le bha jongi don bu na pren jombi pila sinyang min siam ya ka jingdon jingem jombi na ka binda ban pen roy ya ka ne ka kubor baba ngi duai minta ha ka ne ki yukrish bakui na ka binda jombi baro na ka binda ka jing spoon min siam jombi ai bau jisu nang kar ku shushu duai ru na ka binda ki kam ki badang sa ka bangi pin kre banshna ya ki ying ya ka jaka ya la retreat pat kum juru jaka sa ya ki shinrang ki ying ngi duai na ka benda baro ke jingdon kam jangka ya ki nong tre ke batre ngi IT ya ki shaka bor jung men siam bakui ngi IT ru ya ka divine mercy chapel ki bangi tumu ban shna bat kum juru ki ve ki jingshna baro ki bangi don kam ngi duai bau jisu un krat linti un pen biang ya ki ne ke jingdon kam baro kenapa baro ki bawan shimenta ki retreat ba per ki program kin shem kin ya kendu ya jisu kin maneshisha ya jisu ha ka jingim chunki duai na do ka donu baka boro men sim bakuit van hia halo jungi vei pai vei lemba kaniga por bakan tang tang dashisha melongo bakuit katrai katamei jong ka jingkuit barro namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba payo men sim jame kum ka umje halo jangi bakin kerlalong yangi Kamet barkasnam jangotrai jangi u Jesu Christ. Hakapor baladino yavu badala ka mons ngoba ulapdiang ya ka jing shashitam ulashim ya upu badaka baingo yame ulakdia yavu badula ai halage senran u on toshim batabam na kane pi barro ne markane kalong ka met janga ya ka bay naiti naga benda jumpi Hakaju keru kamendala le abam ulashim ya ka kuri Bat da kabaingo biang yame ula ayaka halage senran u om. To shimbat to di na kane pi baro na mar kane kalong ka kuri jangas nam janga jutang bate mai bat bam jikut ya kabayan penmi naga benda jambi ba naga benda ki babun naga benda ka jingma pi ki pop ta le ya kane ban kan mau iangam. Kusnam ba kardor jangu Chris to pen kuit yangi. Pen kuit ya ki men siam hadim pen kuit. Pen kuit pen kia ya ki bapang ki bashitam bara. Ya da yangi nahu bamen. Kajim maya jongka jinget. Namar kata ngi ki bapen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trai ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem
Namar melanyu yangi ki babit ben yang hakamat jame barban syakri yame. Da kabas ngeverit ngi karpad yame bangi ki bayo binda hakamet bargas nam ukris nginlong ki bala penyat le kawe da omen siyam bakuin. Takin mau ko traya ka balang jame ka bala priang hasatala ka partay. Bato penjana ya ka ha ka jingir rengkat bado Francis uppa baku jangi. U Wilbert Marvin Bishop jangi but baru ki lingdo but ki riniyam. Takin maulem roi ki himmen ki para shinrang bat kinte ki bala yuti yada ka bakar menia ka jimmi pat. But ya baru ki bala kalat no ha ka jingis ne jame to pediang ya ki shaka jing shai ka koma jame. To isne yangi bahra kam kerpang nagabinda baru kita gi sanpu hinyung mut ki dikan ki ban sa shapin kantang minta kasngi. Itu wairu nagabinda baru ki jing tumu jangki ki inga sem jangki. Ngi karpadia me barengkat bat kamaria te suti bakuit ka kami jongo bale u joso bakuda kurim janga ki apostol bakuit u Francis disease bakuit u John Fisher bakuit u Paulinus bakuit bat baru ki rikuit ki bala pen soba me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bintalem ha ka jingim bam jikut bat bangin ro bat pendon buram me da u kunja me u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badan bor haga jingelong kawai jangamen seem bakuit barro kaburam bat ke jingero junom la junom Amen. ko himmen ko para tongin duwai nagabinta bar ke jingtumu kabangi dang terwa ya kene mas nagabinta bar ke jingtumu jompi ki baya trilang batngi ki bakar shan yangi nagabinta ke jingtumu babha jompi baro ngi nang duwairu nagabinda bara ka ministry jang kane ka Holy Redeemer News Center mauklam wat kam kerpang ro minta kas ngi ngalait yalap shakawe ka shnang kaba ke bampat pidiang pura ya jisu ni duai la minta kas ngi badla shai komjuru nagabinda ka retreat ka bangan sa yalap na dos ngi ningkong nagabinda ki Christ King Brothers kilongi philosopher jang diocese barokawe ba kinang yo jingai lempa ke jingela duai ru nagabinda ki ba pangi ba shitam duai nagabinda baro ki baron kam ia ke jingir bar ke jingis ne ke jongotrai koppa jangim uba habening ka long ka bakui ka teng jame kanwan ka hima jame ka long ka mon jame ha kendo kumba habene to ayang imenta ka jimbam jangi ka balala kasni bato map yangi ka kang jangi kumbangiru ni map ika balesnio yangi Padwat yalam yangi shaka jimpan shoy henrei top light yangi naka basinio top light yangi karpat kotrai naga jing sunio barro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign hagis ngi jangi kramba daga jingarap ka jingis ne jamme ni light bara bo naka pop bangin yo jingeda naga jing jinjar barro kat bangida ngap kemelendi yaga jingermen bakoi but ka jingwan pa jungunong penim jangi u Jesus Christ. Namar kacume kalong hima, kacume kaboba kaburam, junam la junam. Kotrai Jesus Christ mayu bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame bade ha ka jings pun jame tai haka ya ka jingsuk bat ka jingya tele kawe katkum gamon jame mame uba im bada basensha junom la junom Amen. ka jingsuk kotrai kandon para bo rengka bat pim Ringkabat hi. dap daga jingi do Christ tongin dia ingu markalian. Kun lang brod, me bagit no kipop kapertei, dos yaw seneyangi. Kun lang brod, me bagit no kipop kapertei, dos yaw seneyangi. Kun lang brod, me bagit no kipop kapertei, do ay jing sugyangi. Hakumi ukun lambro jango bale. Hakumi ubakit na ka pop janga parte.
Sukito ke bala kor saga jingkawai jong kon lambarot. Kamet perkasnam jong Kris kan rianga saga jingim pam jukut. Amin. Nagabinda ka ne kasngi, nagabinda ka jingkan mau yit ya ka kami bening jami. Lemba ka ne kasngi, melawan hapo ka donur ka men siyam jangi. Melawan shamsa hapo jangi lemba ka communion bakuin. Jisu pen kantang ya ki man lagi binta janga jingim jangi. Pen kuin ya ka donur jangi ya ka men siyam jangi. Ya ka met ka part jangi. Benglod ya ki kinyang jaga jimpang na ka de khat met jangi. Pen bait ya ka baduna ha ka met ka part jangi. Pen kuin ya ka jimur jimbar kap jangi ya ka men siyam jangi. Bangin long ki ba washida ya me. Bangin long ki ba shania tele telan ya me. Bangin nom linden namar kano ka dao. Jisu pinne ya ka jinge pin skem ya ka jinge thapo jangi vai karko kardo ko Jisu ya morro ki kon ki badon bintalang bat kane ka ministry janga holy redeemer river center mauklam baro ki ba yarab sport men CM yagi nga wandra hame ko Jisu ya morro ki kon ki ba high sport men CM da ka pisaka tinka man karshania kane ka ministry na ki posh ki port karko kardo ya morro ki kon ki ba load ya ka por jangi banlong ki nangya lap ki nongruwai ki nongten ki nangya side ay baro ki nangya bor halo jangi pen kalai ni ki ko Jisu pen kalai ni ki ko Jisu pen kalai ni ki ko Jisu pen scam yagi haga jinget pen kalai ni ki dikat baro ko Jisu ki basta pen kanta pen dagaski ko Jisu karko kardo ya baro ki kon ki badan hapadenge jimben kare banlong ki riniam bati lindo karko katra ay bor ki hallelujah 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 hala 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 hallelujah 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 hallelujah
Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, ben slaying, ben slaying, ben slay to mying, ben goading, ben gliding, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Talk in their duai. Enda la pelong yangi kinongyo benta haka jingsius tabam jikut ngi karpart kotrai bamangi ke bakin mau burom ia ka kemi jongu kun jame ngin snow crow haka jimpura ka jinga ejame bangin yo mart ia ka jingyai roy janga kam jimpenim da ukres utrai jangim utrai undon rengka batpim play badon bor baro en karkoyapi uppa baro kun baro men sim bakuit ya lesuk ban pen bana ya ka kubor babha jongo trai da ka jingim ka jompi Arspa Andrukusa. Kaburam hau pa berkuno mensim bokut. Kumbalang pamingkong jumenta parabo jinam la jinam amen. Eniro yutra Jesus Christ. Jinam la jinam amen.